Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kakin hun juki briu baduna ki di khotmet menta kasngi ya kasantarik no pra arjar arpuar. Kilawan ban pendram ya kajing keren tomet bat keren pen kertong no yang konstituensi ya ki briu baduna ki di khotmet. Na kaliang ki baduna di khotmet kila da waru ya umne kertong. Balakum no kumno ude ban penmap no hapo ka arp sau kenta. Haga jingkeren berkilat petai kubor. Kakong bertina lengdo kalau ong bakane ke jingkeren jong ne kandidat. Kalau ong betik shipus dam kabalja syakren ya ki baduna di khotmet. Kani ka jing syakren kalau kum ka jing syakren ben namar bang ngim yu i kikmat ngim yu sngau bat ngim lat kren la ong ka kong bertina kalau ong ru bahato tang ki babiang du khotmet kila bentreka haga imlang ka salang henry mangiru ki baduna ngila bentre la ka jong ka kam yung konstituensi ibalah keren halor kata kajing bamla jongi kibriu kibadon jing duna haki du khotmet ban kentup lang ha ka imlang sa lang nani ban yashim bentalang ha ka imlang sa lang te kalalong hikum ba i ba star lo ang ba la penken ya ka RPWD Act Hajar Khandriu te hot ni kwa ya phi ba kumba phila kren hi shekilat pathai khubor halor kata ka jing bomla ka jongi ban yashim benta ha ka imlang sa lang ni kwa aro phi ba phin panap lingba ka press namar nisnyo ba kani ka jingkran jong phi kala kta yangi but ni de ki brio via human being but ngan ong hangni ka way ba lada phi ong bangi de ki brio ki badon jingduna ha ki do khotmet nga tharai kani ka jingkran ka jong phi ka ba phi khlem prakhat shwa ba phin kran ngiru ngila hi ban ong ba phiru phidon jingduna hi ha ki do khotmet kata tharai phiyo snyo philat ban kren phila ban yat ban yeng henry kata ka jingkran jong phi ka ba khlem pan prakhat shwa ya phi balada ka kren kumni ka kta nem yo pat babun balang pat kata nga oi phi ba phiru phidon ubriu ba jingduna ki do khotmet kata philile tharai phidon ka jingduna ha ka bor prakhat jong phi omde shu tayat ne ka bor kren tikani kade kawai kabana ka por sa ka por ngala ju ya kren ha ka bangi ong ha ka tien nong way ka human environment kat banang mi kisngi ngayo i nga shem baka nang snew ha ka imlang sa lang ju khamtam ha ka jala Meghalaya jumi but kani ka jinglong jingman jong ki brio kata ka human environment ka bang baha ka bang pensutenat ka ba nga tharai kala sedang shwa nalarumpe ladam de baka sedang shwa nalarumpe balay kan spread lani balay kan sakriang ha ka imlang sa lang bar ka balong sisya ka ka ba lakta bahaya ka imlang sa lang ha gini kisni ba mentan but kani ka jingkren jong ini i candidate kalong may take hadian ship house nem jong ka ba uwero na kinong nong mi khmat ka jala jungi ula kren te hangin ni mentai ni perkhat hadian sans nem ni hadian ship house nem samano menta bandon biang kum kita ki jingkren ki ban kentho ki ban pendu ban sim ki ban long ki baklet no bangiru ki briu ki badon jingduna ki do khotmet ngidon benta lang ngila ban shim benta ha ki liang ba pher hod ngila ban nom shim benta ha ka wei ka liang henry ha ka wei ka liang ka ba ki wei kimla ngi pa de ngila nga kwa ya ini ba in snu thu ba ya kata bat bakan long ru ka jing hikai nang ni shakmat ya i bat ya ki wei de khamtam haba kani ka election kalajan ka nong jit mi khmat kalajan bat ngasusi ruban ong ba bale upat ba hakatu ka video ka ba ngasngap uya menjur bah uya ong bah hood hakupor ba ikli ba nila nem ban penlongrang ba snong yo ba matla bat smo bah tip kum kinu ki kantin phide ban pendon kam phila de ban ong bor yo i ne ki bom yo snyo smo bhawan nom ong kulut ne matla ka long kalong ke hakarukom pendon kam jungi ki kentin ru ngi de banang ban pendon kam
bat kani kolong siya ka bau pat ba baro ula syania banjir yo ki kermen bau undon nak benta baro khot tang nak benta babiang Henry bau undon khamtam nak benta ki beri ba kumbangi ka jing sisa ula di bandon bah Henry upersyang ban pendono ya kata ka jing syania na upat ba babun balang bat ha konstituensi jong iru katnu gitu ki beri ki badon jing duna ha ki dokot met le si kindon ya kata ka jing smeo ba ini ba ila aklet yangi ka vote jong iru kalong ka ba important kalong ka ba syongkhia kalong tang shi vote pin job ru philayo ban bat yu ulah kam sensya te kan ni de ke na kaliang jonga ka banga kwa ban bat sngo bahaba ni dawa ya phi ba phin hap wan ban pan map yangi la kumnu hapo ka arphosau kanta